kum ke jing pet ngor bat ban khang lat ya ki bari ki bam dei ban yo ban bela kat hakamon jong ki hapo ke ni ka ri khlam da pen biang ya ki kot kisla ka hinyo trap youth council HYC mau edge circle haka arpo hinyo tere unailar araja arpusan kala lej ban ya kendu yo inspector labor ka West Casiles Hanong Ston. Hagani ke jing lej ya kendu yo labor inspector ke baki khlam yo ban ya kendu nakaliang ke HYC hapo ke jing alam jong usamla syampang tersa kum president kala bu ke jing kerpat ha wei na ki officer jong kate tanan bakim dei ban chu I labor license ya ki bri ki batmu ban bela ha ka than mau edge. Nakaliang ke HYC haba kran chikilat patai kubor kala ang kaseng lingba ka SLU sir lapalang operation kala lap bagi don shipun ngot ki bari ki basupoi trai bean ha ki cook factory hapo katai ka than mau en ka baki lapet ngau bakim kwa bakan kala long kum ka than sha lang ka ba ka miat jong ka than ka kene ka por lawan bani kundu bu ka ji tho inspector to labor ka stoi West Casiles district nor ka banta banu ai laborasen ya ki barjala ki bawan trai po kathan ai lor kane ka banta ne ga ji ka seng ni lawan bu ye kane ka ji tho hoi nim sem la yo ban kundu yo inspector kadai pej ya ka banta ring ya kundu yo besar lor ban bu ye ka ji tho ban ndai banum ai ya ka laborasen ne kinu ki kot par pensha ki barjala ne kita pewir ban tray po ka area mo jungi namar ba patum ka jingap jungi menta ba akane katong than jungi ang ba ka sir kapala sir lapalang operation jo kaseng selo ladon subun pi barjala ki bawan tray ba anya po ka than jungi khamtam ha kini kisngi kilastang pan tray yakini ki ko turi po area mo jungi ki kato kan ki menta kana kalian kaseng la yo ya kendu yo besar berkunjur ni kendu ya ka office bade pej banon ai kanu ka kot pensialan ka laborasen ya kini ki parcela apo barwan tre apo ka dong ka than jongi amar ba ka tong ka than jongi kum balong metangi long ngidang ya im tang paramangi ngidang ya tre ka tang paramangi nim kwa ban ya im kle berkibai parki jaj penrio namar kane ka jing la se ka wan ra ya jing ya jing bom situ jimut adin hapur banin kwa ru dalai ba kini ki parjala ki ban wan kini ya ki jing pala lan ki jing tre jing ta po jong ka dong ka thang ki jong hi te kumtana kalian ka office ru kala kular ban kalian joki kinsa lej ban inspection ya kini ki barjala ki badon po jong kane ka dong berkathan mo jungi bari ki we ki jaka harengkat ka police department bantip ikisha kanungut ki belayo ya ka laborasen bar kanungut ki bombiang ki kot isla namar kalian ko office ru la kular ba kala pensai hangi ba kinu ki barjala ki bombiang ki kot isla na kalian jong kir pun pediam ban tre bar sakwe terkum kapor ki bela issue ya kini ki khar ban ya kini ki barjala ban ai ka laborasen ka limit kalong tangkis pa inyo pandai sini badadin kata pade kide ban renew bia ban ada ki kwa ban teng ya kata ka kam lan ka jing trai an sa hane ka kadong ka than hi jongi bar ko wai te increment scam ba ko office ru ka sim phia ya kana ka banta ban nakliang jing ka seng ru ya kini ka tang sa lej pej ngin lej biang ban pej ban check kini ki barjala hakini ki chaka hamtam hakini ki kuk faturi ki belas dang pan trai mata ini budin bat ngin nai atrai nang le syakmat habatin pej bahagi ki shop ka shop plus f Ka plus F? hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus f haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi banai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.